Kajingelang Academic Council bashis pa khatway jong Northeastern Hill University nihu kabadai banlong hne kasngi ka lifeway tarik risau arja arpulai kala pulam no hadin bagi dekhot jong Joint Action Committee ki bakentop ya kan nihu Teachers Association nihu ta kan nihu Non-Teaching Staff Association nihunsa batru kan nihu Students Union nihu su kim shamla tre banya dan benta ha kate kajingelang namar ka jingbam weng u Vice Chancellor u Professor Prabha Shankar Shukla yau Rohit Prasad nakakam kumu Contractual Technical Officer but Senior Consultant jong University nalor ki wei pat ki man. Ka Joint Action Committee kala kenno bo Vice Chancellor ula thungkam klam kendon yau Rohit ki noilam ka Joint Action Committee ki bala berngam balada u Vice Chancellor udang penne yau Rohit kim ban si ban khang talasia ka kamra u Vice Chancellor hadien kane ka JAC kala li ban khang talaru ya ka office traikam u Rohit hakate ka school ba. I pro likely ki seng ki bakadai ko tulang ya kan ni hutan ni hunsa bar kan ni husu ki ki dekat jong kajak hanre ngilade bu rupa ka kendon ba nginum keren baru ni bisi hadong ipadi ka termination shiti wa la terminate ya ka service jong Rohit Prasad hadu belayo ataka shiti hakti tele sing habdon hab keren namar pilai I bah kitu ki mat mengilabo untuk ki agenda item ki don jan nyoteli ki ba umla ban lese rai hang tong tu nama uston kam kapor tang ba ngin habang ye keren bagi ngin I por I ba I hab ai ngi ka timeline ya ba ka time bound ba dep khasan sing ngan le kata dep ar sing kata professor khandiat ngala man kini fi wonum sunu ye te habai dei bakani jing be man tayo ni ru hedai ho ko thungru de mu kum taktual hatu phila I lupa ba uni wom tusngap inu no le hala ko manal jong lada man taw ban lam yang liu briu kai pa de ka step ka jak dala unut ban man ne lambia tamu ngi hamban sile singi habia dawa biang ba mairu min na kamera ngin khangsen na kamera jong iru lada inot si saya kata ngimban ngine saya perkhat hapok aja hanrai nga sngo ba lada inot ban le kumta le singi habong no iru phiru le lang no number ba pim ni hap su bandan ni ku visi nama bila pen khen ki anji kanun jongi pim dan hok ban dan hakati ke shuking atrai baba phiru phile lang yelang lang wat ni rohi jong phiru number ba bro anwat kim long fit ban long ban dan hapon ni hu pim long fit ban shong hakati shuki jong visi habai dei pat de kini ki demand jing pi ki bala slam ki bala ne kai ka step jong ka ji sim da mentang ini ya ngine shong perkhat biang kum kajak nawar pi ka jimbu jing perkhat jongi kalong ba ngi deban wood ngi deban yo no ki jing dawa jongi ngim ko bangin wan hang ne man ka por ngin yakhi le sing ngila ban yakhi sen don da kowe ko ba he bangin yo baro ki jing dawa jongi hanre dapat ya ka jing jam mata sing ngam thrai u da ngitip mo udon hi ka jing duna ha ka jing jing perkhat ya kata ngilai pau laru bo lawan sini hanre hadin bala ja kane ka jing jam mata sing hang ni ka de kane ka meeting jongi ka general assembly ngam thrai in note ban ya landet ya ka iki seng ki badan hapok kani hu khamtam kini ki seng ki bala don haka hapok ka statue jong kani hu kini unsa kini usu bat ka ni huta ngam thrai in note banshu kertai ya ka jing keren jongi lane in kertai ki jing dawa jongi I hap khat hi ban keren hanre habang ye keren minum long shu ku munsha shu amai okay I will see okay ngasale hanre manta ngin hap dawa ba I yangi da ka timeline hapo kan nos ngi pin sol kane ka problem jongi hado kan nos ki pin le kane ka baar ka balai ka basau ter tai ladam yo kum kata ngim poi krani e badi naman mentoi pin ye syukran hasun nama ladang ngim yo ka jing kular na liang jongi ba in pendep ye kini ki jing kular hapok katu kan nesngi lane katu kan bana kidan lu ka jing kan mana ong ba kita ki scholar ki ladu sisa kita ka jing puli jong ki ka ika to ji si kan simnem pe ita ki sinjam ba nyarap le mi ki ni scholar em ngatai kumang ala keren mening ni try ngilaya ban haka JS mata haka general assembly mata sini pan ngan kerpar ki research scholar forum ba ki deban aida ka jingtho naling joki ba ki deban dawa ba kumno un reu punai ni deban yo ka extension lada ki don kable se don ki research scholar ba alaman om ngila janda ngim don kable andre mang lada talu dia ka research joki ngatrai ni don kamban ai kin reu punai lada ki don kam kapor nama ka kam PhD joki ka de ka bokongsan ngimla ban lekai bat ka lawai jongki ngimla ban lekai ka future jongki ngatrai ngan kerpat bagi new research scholar forum ki bana ai ka jingtho nama da ai ka jingtho visi wa habbu ha ka academic saul ka banlong ha hanang ni syakmat hanre hangtung ngatrai ngi ki members ki bi khat ka academic council ni ne manjur bet namar la de shisha nama ki lando namar kamde ka jing bakla jongki handai ka de jing bakla jong ka university ka jing bakla jong vc ba jing bakla jong ka administration ba kampan trekam ya ka jam nado 2017
inshallah dengan arjar kanyo pa ipor hande hadu mentahak dengan kentiru kapat long activate ya kaneka GGM portal mangimyo mathi ki chemicals ki reagent ki bingidon kamal research Hatu habi di bukan itu pin nakaliang jong pin to apa nem sakaliang sa presiden. Habi di ngapain bukan sa kata ka union kata minister. ingin saya shim ingin saya shop perhat bakajak lada donkam lesengi larangi smo ba donkam ban pentip syai presiden India pada visitor jong kanihu ngatrangi donkam ruban pentip syau lat kejela nama chief director jong nehu yotur ya iru sai te ya i presiden i Dr. Murmu bad ya i lat kejela governor jongi ni ha pentip namar kideki ombe kideki khot jong ka university komu governor de chief rector i presiden jongi i visitor jong ka nehu tingi donkam try ban pentip tambah kata ka rai ingin saya shim nangila syong perhat agaja Nakaliang Vice Chancellor Professor Prabha Shankar Shuklapan ulah kentat ya kejing keno bat ong baka jing thungkam yo rohit kadai ka balong kat kum ki kendon. No, I will discuss it with the paper, with the documents. Without documents, there is no meaning. With the documents, rules and regulations. He are saying we are doing the wrong thing. No? So we will discuss with you with the document. But how was he appointed, sir? He is appointed as per rules. As per rules. But they said that there was no rule. He was No, appointed. they said no. That's what I'm saying. I will discuss with you with the paper. With the rules, regulations, act and statute. Hakawai kaliang nakaliang kaseng ki samla puli kan nihusu kala pentep ba kaseng kala aipor henriu benai ban pendap ikini ki jing dawa henrei u vice chancellor ulale bam sut nyo halor kini ki mat ki bakan thop ya ka jing bo iki coaching center ban penkre iki samla puli na ka benta ka CUET ka bala pendong iki samla puli ka jella bando admission hakne ka school ba bat ki wei pat ki mat ki ba penhiar ya kani ka school ba haki ba bon ki liang bat kala ong bakani kanam kot tang hang ni Nrei hau benai ban wan ru kin bon ki jing ki bandawa penbiang ya ki jing tuna hakane ka school ba. Por ki bala lek la hindu brang la ai por ni. Ni lang perkat bu long bri ba sngat na ndre per kam sim don kum takajat. Ki bon ki demands ka bayade ka labs, hostels, ka wifi, ki transport na dong. Kala ini kini ki dikiwe ki kos ki baka nihu ka hiar sako. Te either ngin yakhi menta ningin numyo shulan mulano. Tagrang ni ai ni hapeni da ka strong message persya ju. Te sagat haju ko por ni kwa ban ong ki paj ba ini bahkan ni jing yakhi kut ni au ni brai November kimbun ki jing yakhi ki ini ki bakta i khna pli ki khna PhD. Ki tiar kita hapo lab sur kindon. Mentah po hostel proper wifi facilities ru kamdan kan ni ki hash fact apo ini ki ban ki jingduna ki ko apo ni te haju por kum kan ki jingduna ki staff ni tu pi tang nakadal ju jingduna ki staff ka result na ka degree ka badi mali apply ka bampor te mentang ini keren sa convocation convocation bal ade man tulong du benai Oktober mentah la 1 November 4 uang bu up yung tahu long he na po Delhi tip lanu tahu long he uang na po Delhi bapli kena kila siu kabay convocation lanu pat tip lanu perlong atrai kani tekin hap try you ashu kani convocation mong taru ni habi di mana ya kataru te kibun kiwi ru punya hab ya le alam ka GC ka sa kawai pi ka kajing bom sya yang iki representative la ni kini usu bandan ha academic council ta yang ki berujung ni seneru kawai nganong bai ki kasi jongi halor ka admission process bun ki kena kasi mentap kena pai ki kimyo ha pa nehu nakadaw balai kajing interview ka CUT nomor undan ki kena ki ban keren persya la ni ki ban keren ba deban don kata ka kawai ka deban don ki coaching center ro apa nehu bat tang kum ka nehu hi kadiban ailat ya kini ki member jong union bandan ha academic council ban ya ban keraj phangching ya ki khna nrai tang ki nominate ya ki khna ki ba pas ba hani hu ban long member jong academic council te tang na kata kadaw nomor ba kitu kimla re ban kimla ban penitu yel dei sabaro ki khna kimla ban sabi ki jeng ya khna nrai ka union arur ki member na union de banjit bandan ha academic council bakinya ban discuss jeng ai khna kum kene ke EBA ka education backward area kane menta ki shem ha block level da ka block level kamut ka ba duna ka literacy rate ya ka national level kamut ki khamyo extra ga weightage henre lada pi lada ya ja ka block level hidon ki block ki ba
kom kam lim blok kibun ba ki blok ki ba kila he ba ga literacy rate henrei phindalai pi sa kendong sa kensrot sa kita nong kendong ka literacy rate chong kasnong tang kibun ki ba pas metrik dan tong arlo laingon henrei lada ni ka diman chong ani usu kalang ba ka EPA ka de long village base ba ki khna ki ba wan kasnong ka ba duna ka literacy rate kan kham yo lat ka hoi ngim ong re ba de ba long re ba persai kini ye henringi persa nomor ya kini ka blok level nomor ka blok level ka pendu nong no ya ki tu ki snong ki ba duna ka literacy rate te kata kade ko kawai but kidang bun ba ki issue ka hani kat kan nehu hani kadan ka coaching center tang naman ta ki SC schedule caste ki khna schedule caste henre ki enrollment chang schedule caste pinwat hani kidang duna kumhane university de bandon ki coaching center na bantaki ST na bantaki underprivileged na banta baro ki khna ne hui henry ka coaching center na bantaka net kamdon na bantaki JRF mdon na bantaki competitive exam mdon henry ngidon ki professor ki babet ka demand chongi ka kita ki genuine demand kita na banta ban pengkitiu ya ka jaka ya ka than ya ka ri baro kawai te kibun bagi demand ki ba ngingin ai beng UVC namar hoi ni pej long katiman ki bang labu ngi na do manswa ki hostel issue ki bam ki food ki mess kampat don improvement sia re hadu menta tengi yo visi ila aipor arte yo na do ka jingi ki ka ba manak tuk sngi men art rutri ila aipor yu arte yo ngin pe hadin arte yo balada kam long ni hapan ai da ka batenge ka jingi ki ka jing boycott ni daga total lockdown chogani hurung la ban organize kata te balingi ki kamde de bangi sukwa ngi sumon ngi sungwan tamun sotna ne ke jingi ki chongi kalang ba nakalaw na banta kalawai banwan na banta ki khun ki kiti chong phi na banta ke khun ki kiti ki para persa chongi namar se eng lai ngam don chaka tai kata hi kumbala ong hakani hu ek khat khandai spanya plai kani university la sna na banta ban kentiu ya ki jaj ban rilo te kata ni na kani usung ngin pressure yu ba ude ban pek bani abha swaban change ki ordinance ay elu namar ka pinpay piga enrollment jong ki para kasi chongi hane po university menta kala duna nakata ngi na union ngin ayo visi ka por ba unhaban khot yang ngiru ikloy ban ikundu ban visi ban discuss ban yakran ban yatai compare henry compare lang lada utre ban trai ki kam henry menta ngilai kran chiposin ka kam utre tengi haban ai da bateng ana misma Congress Kino Pihak pandai check up em I not say kan thia Ya Gila pandai la syam tayuru Sele yu Dan Islam kendian PE takadaw kolong kapakong san banpat ya kapor Kalau ke badan kamban letas ya ke kemisywa bandap lai benai ba armet kenang ba ikelung enom yo yu kenyang HIV haka ba ikmi bat ikelung kenyo kecing em ka ba kait ka ba kya bat Islam. Dor jong kapor HIV control Patas HIV ya lade haka por ba phile check up ning bang haba armet.